Kadai-kadai kecing penmena. Yawan sya kecing ai khoi bam pala penyai dei ba deng leng do bat ki paralong. Kajaka kan long ha kapung jong Johnson surok penusla pungtung lenti banyat chmal nong. Katarik kandai ha ka ar nyau unai wing ar cara pulai. Kapor kandai kena bije step adu arch teng no paisngi. Kador bai tiket kan long san spa shirendang. Ka price tak benta kirawan ki bawan meningkong kan long shilak shi hajar tengka ba ar shilang balai shilang basau san pojar basan san pojar bandriu san pojar bat banyau kan long ar pojar ka constellation price a kan long san hajar tengka bat kan don hadu kumbak nai keli ka constellation price b kan long lai hajar tengka bat kan don khandai teli on dia kitiket haka ar fundri tarik unai wing ar jar fulai na ru kopor ndri bejem step on the dok hatamai haka ar pui tarik unai wing ar jar fulai kumba ar pau kuntale ka bumut arton bat phila ru banwan peji dala kijong hikmat haka por khandai bejem step Shisin baladap ki price kirawon ki mla shuban ujor yin pen kut no shwa ya kapor kwai ha kapor architect no paisngi bat on penilai kai no da kala ki draw hadin yin sam shwa ya ki price jong kala ki draw bat hadin yin sam ya ki price jong kirawon am cha shuban bu jaka dauding la sha ban bu jaka tang dau ren riang ha kapor san beje step bat hab ban weng no pade ha kapor phra beje na ka benta ka jingai kai la ki draw ka te gasni ka dor bai tiket kan long aspa san pho ka price pade kan long shilak ya ki bawan meningkong baar kan long arpo hajar balai kan long shipo hajar basau kan long san hajar basan kan long lai hajar bat bandriu kan long ar hajar